Akan ikan mas berkut yang doa nak mentasan tina marbo banyak jing kau jing kia berpura kamet rekomendasi banyak jing like lut nak benta I job simsat ba indu pas bahagi exam pananta kong sno simsat banyak jing kau jing kia berpura jing mud berkat kamet barok kawai jing imju barok kawai. Vai ke mas berkui nomor lais pak lai pusat. Haga katang ukpa badukon badman sem bakod. Amen. Ka jingi jong try jingi u Jesus Christ bad ka jingi jong ublay lambat ka jingi slok jong men sem bakod kinan rangkat bad pi baro. Gabat piru. Ni ai ka jus ngungu ni ai ka jingi ro ni ai ka boram ka nam. How blay try kan rat bala ri bala sumaringi bala pej lakme bala pendap la penbiang yangi. Walaupun lajangi naga juma ke juman sao berkumjurul aingi kamet ke basukan jai. Wadakan ke sengi saci se no try ukhot yang abade pi ko hanmen ko para banwan kham jan chu kerpang lengba ka jingpli ke jungi yala ke jong ki khmat jong ke danut. Utrai ubu ke jingkli hanga abade pi hakan ke sengi lengba ke jing tho bakut yole se mangi ngilong ki taki bro ki bamanla ya ke jing hikai ke jungu ya kelanti ke bamu lapan yangi yole seng ilong kita gi bro ki bamala banyu ya ke jing don kam jong ki para bro jungi ne ya ke jing bha jong ki wei ha ke jing em utrai kwa yangi ken bangin pan kot ya ke jing pang jong ke jing mala jong ke jing em men sim ke jong nga ke jong pi utrai ubu hanga bada pi ke jing kali bat ladangi kwa sha panyo ya ke jing kot ke jing khia ke bapura ngi don kam bandan kata kejingej kejing sania hau dari mata kedau ko hanmen ko para to ken ngin khmet yala ke jong kamen sim ha kene khlemat ngin pan ke bor no try ngin pan ke jing ke jing kurku no try bangila sha banyo kata kejingej kejing sania khnang ba ngin yo pura ya kata kejing ko kejing khia na kejing mala jong kejing emmen sim chungi ngin pai shu ban ngin pan mab na ke banta ki pop ki sang na ke banta ki light ki led da ke ba ngia dwai lang rengkat nga pla au blei badan bor baro bada pi ko hanmen ko para bang lale pop sibun da ke chung prakhat da ki ten da ki kam da ki chung la klet da ki chung la pala chunga da ki chung la pala chunga da ki chung la pala ba kra we chunga namar ka ta nga karpa de kamaria ba khoj kabaya sa ka the soti mikir khoj Bada pi ko hanmen ko para manduai na ke banta chunga how try ublay chungi ublay badan bor baro unis na yangi madalama bigi pop chungi unyalam yangi sha ka chung em bom jukut amen Try can rat go play isne yangi try can rat go play isne yangi Kristo ma ko Kristo ra ko nong penem changi penem yangi try kan rat go blay isne yangi try kan rat go blay isne yangi
nem yangi to ngin ya duai hakane kamas ke bukut nge duai na kabanta inisha ya ren ba menta kesngi I rung kapostulansi kejung I hakejung penkre ban long ita runiam dan mata kedau nge duai kerpang na kabanta kejung I ba ma I nang don susu kata kejung koi kejung kia ke bapura hakamet bat kemen sem kerpang ba nang la susu ban yaine ha kata katong ke bai ladon ha kejung em ban penkre balong isakri jong utrai lang ba kejung long sistar kejung I nge duai nak banta email pa nak banta ke bayi ngasem barokai pemakiru kinang don susu kata kamensem bansak kriyo blay kerpang banang yai senran banang ai jingklain lang ba ke jing duai ke jungki ya Indonesia iba dan kata ke jing temu bansak kriyo dry lang ba ke jing runiam topen ki ya kabo jong me ngikerpat kotrai batowan kenang ba ha ba meda en la ban weng no ya gijingma jong ki pop jongi ki ba ap tap bat haba me pen khoj ngin yo jing im ubo im bat basan sha rengkat bat ublei ukpa ha gijing long ka we jong men sem ba khoj ublei junam la junam amen Kajing puli na kitab Isaiah kalnong kabar pakandai ket khot ka bakhat nyau ter dor pusau utrai ublei u ong kumne hato kamdei satang shipor arpor hado ba en pen kala ya kali banon sha kalengkha ka basaiso pat ya kalengkha ka basaiso en sanyau kum ka khlau ha kata kasngi ki bakalot kin siyo sngau ya kikitien jong ka kitab bat na ka jingdom yongit pat ka jingdom snya jong ki khamat jong ki bamatla kin siyo I ki bajam not kin sayo ka jingkemen ka bathamai hau trai pat ki bado ka padeng ki briu kin sashat kemen ha ubakho ki Israel naba ukanjar yuda kaj unja lengai bat uriu ben briu un sado jai do kanja pat ya ki to baro ki bathap tang ban les new en sapen yap do ya ki to ki bada ka ktin ki pelong ya upara briu uriu snew pat ki pen ap jing riam yauta ubasneng ubakrau kerdop pada kanya kai ki penrem ya uta ubahok ti kumta utrai ula pelaj im yau Adam utrai ula pelaj im yau Abraham u ong kumni chapang ka yeng ka sem u Jacob un om le ran sho ka khamat chung u kan om thang yong sho namar haba u yo iya ki khon chung u ka kam ki ti chonga hapdeng chung u kin sapen kentang ya kerteng chonga kin sapen kentang ya bakho chung Jacob bat kin sayeng ha ka jing ngau pheng ya ublei u Israel bat ki tu ki bakan riang ha ka mensim kin sapei phang bat ki tu ki ba phoi kin sha kin sapdiang ya ka jing hikai ka tin chong trai Jisamu ya ublei samar punyo nobar nyo spa nriu Dus ngabatrai habang akan to isne juab yangan ngan rai si syangan raya ro you try kan rajonga dus ngabatrai jingkang jonga isne bai jing yangan Ngawat ku try kat macam
try jengin wanda kabor baru penishai ki kemajong ki sendran jongu. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrai dan rengkat bat pi. Kai jing pule na gospel bakut kat kum o Matius. Kaburam hame kutrai. Hakata kapor kat bau Jisu dang yaj la kelenti arngut kimala kilabut yau. Bat kila pertajam. To isne yangi kokon o David. Endaw la rung hapoying kita kimala arngut kilawan syu. Badu Jisu la keli yaki. Pingej bangala banle yakani kila jubabiu hoj kotrai te ulakta yaki khmat jungki uang to kan long hapi kat kum kajingej jongpi balapan pej yaki khmat jongki u Jisu lamaham tenge yaki pej ban omdon batep yakani makipat kila lej bat kila penpriang yakanam jongu keleng kata kari baro ka gospel utrai kajingiro yame ko Chris kohan men ko para hau Jesus Christ menta kesngi ngios ngeu kajing pule na ka gospel John o Matius kalanong ka bakandai kalain ka ba arpnyo hadu lai puwei kabakren sepang kine ki arngut ki bro ki bamala ki bawan so Jisu ki ba pertajam yu bat ki badon ka jingej hau ba udon kata kabor ban penkoj lene ban pen ibiang ya ka jingmala jong ki khmat ke jongki habangi puson ya kine ki point lene kine ki mat ki ba ka gospel ka kren ngakwa ban ong yaladi bat hapiru kumju kohan men ko para ho yolesi manga mapi ngimlong kita ki bru ki bamala hakine ki khmat ki jungi Henry yolese ngidon ka jingmala ha ka jing immen sim ka jungi ngilong ki bru ki bamala banyo i ya ka jing hikai babaha ka bautrai ulabu na ka banta junga ba jungpi yolese ngidon kata ka jingmala bangimla banyo i ya ka jingdon kam jong ki bahai ngasam jongi ulok yolese yala ka jong kalok ine yala ka jong ki khun kiti kalok rukum ju yala jong ulok ne ki khun kiti yolese ngilong ki brugi bamala ngimla banyo i ya ka jingdon kam jong ki para breu jongi yolese ngilong kita ki brugi bamala ki bamla banyo i ya ka jingdon kam jong ka imlang salang jongi yolese kohan men ko para ngidon kajing mala ha kine ki benta bad yolese don ki bong ngayo i babej ngayo i bha ngamlong ubru mala ha kine ki liang baro hanrei habangi pej habangi puson yala ka jong kajing em ka bangi em ban kasngi klempep shibenta ha kine ki bangi lajer ngilong sisa ki bru ki bamala den mat ka dau trai ubu kane kajing kli hanga badapi sisa pikwa banyo kajing koj nagane gajing mala jungpi shisha pikwa bat pingej bangala ban le yakane ban pen ibiang ban pen mat biang ya gajing mala jungpi ha gajing emensim ne ban yu i ya gajing don kam jong ki weipat kane ka bau Jisu ubu hanga badapi ha kane ka step ko hanmen ko para haba ngilong ki bru ki bamala ha kine ki liang lan ki banta ki bangila nyau ladangi kwa ban yu i biang lane ban pej mat biang ngidan kam ban le lightly ki bau Jisu ukran kaba kine ki briu ki bamala ka gospel ki don kabaneng kong kadai ka jingbut yau Jisu ngiyos ngeu ba kine ki briu ki bamala arngot ki bud yau Jisu wala Jisu msiam patiau wala Jisu msiam peje ki henrei ki yai bud nadin u Jisu mengamat piru kohan men ko para ladangi dan kata ka jingkwa ka jingtrang ban yomat ye ka bol jung Jisu ha ka jing em jungi kam tame bangin la ban weng no ya kata ka jing mala jong ka jing em men sem jungi
ban weng no ya kata ka jing mala jong ka jing bom yo i jingi ya ka jing don kam jong ki wei ha ka im lang ka salang ngi don kam ban but yo jisu ban but yo jisu ka theo bat ka kedau ba manga ma phi dei ban im ya ka jing im jingi kat kom ka jing hikai ka ba ulah hikai ladangi im thik pathik ladangi persang waladangim la ban le thik pathik Henry ladangi persang ban em ya ka jing em ka jing kat kom ka jing hikai kat kom ka jing khot ka jong jisu klempep nginsa yo ka bor ban weng ya kene ka jing mala jong ka jing em mensim den mata ka daw menta ka ngi hab ban persang ban em ya la ka jong ka jing em kat kom ka jing hikai ki bangi la yo priang nau jisu kat kom ka ta ka jing pasiau ka ba utrai upasiau hanga badapi lengba kasur jong ki para breu jingi lengba kasur jong ki lengdo lengba kasur jong ki nong yalam balang lengba kasur jong ki handman ki para lengba kasur jong ki meipa ngi dei ban ngap ngi dei ban bot ya ki jing hikai ya ki jing kren ka bau jisu ai hanga badapi kanai ka dei ka banengkong ka baar pat u jisu u kwa yanga badapi bangin perta kumba kine ki breu ki bamala ki perta jam Kiperta jam hakmadu jisu tos ngeu san ei yangi kokhono David ka ei kata ka jing perta kamot ayu kata ka jing perta jong kine ki arngut ki bru ki bamala kadai ka jing duai jungki kadai kata ka jing ot ka jing nam ka jungki kadai kata ka jing kerpat ka jungki hakmadu jisu ban penkot yeki ban wengno ya kata ka jing mala jungki nama Alkitab bakane ka jing mala kapan sniu yaki kajing mala jungki kapan jod yaki kajing mala kapan duno ya kata ka bor jong kajing kajing isnei kajing map jong blei ha kajing em ka jungki der mata kadau ki bod yo jisu bat menta ki pertajam to isnei yangi ko khona David mangaban mapiru ha kajing doai jungi baman lakasngi ngidei ban perta hakmad jisu ladangi perta ujisu klempep unsa ngap ya kijing perta jungi unsa ngap ya kita ka ud ka nam ka junga ka jungpi bad unsa le ya ka e ka ba pi don kam ya ka e ka ba pikwa ya ka e ka ba pi angnut ha ka jing em der mata ka daw ko hanmen ko para ka poin ka baar ka mo jisu kwa yangi bangin le menta ka sngi bad haman la ka sngi jong ka jing em jungi bangin perta jam hakmat u jisu kabalai pat ke ei hakanok kom ke ngidei ban perta hakanok kom ke ngidei ban bot yo jisu u jisu ukli hakine ki bru ki mamala hato pingej bangala ban le yakane hato pila pingej mo bangala ban le yakane kane ka ba jisu ubu hakmat jong kine ki arngot ki mamala bat ke ei ka jubab jong ki hong ho ko trai ngingej ban ngeshania ba medon kabor ban pentli biang ya kikmat jungi kabamut ka jinget junga ba jungpi kalong ka bakong san kalong ka hakmat du ladangi kwa ban yo ka jinget ka jung utrai ladangi kwa ban yo mat ka bor ka jung utrai ladangi kwa ban gitrang ban wengno ya kita ka jing ka jing jinjar lane ka ta ka jing mala jong ka jing em mensim junga ba jungpi Keli halade ko hanmen ko para hata hatu ngidon em kane ka jingej ha ka jing em jungi ngidon em kata ka jing shania ya ka bo jung jisu hatu ngidon em kata ka jing it yalade how try jisu kin laitali ki point ki ba ngide ban puson ha kane ka sngi bat kerpange ko hanmen ko para kat bangidang pan kre na ka banta ka sngi buram jong ka jing kha jungu ha kane ka parthai ka Christmas ka bangi khot ni haban pej ban puson yala de yola se ngalong ubriu ne ka briu ka bamala hakino ki banta hakajing emansim lani ha banyu i ya kata kajing don kam jong ki hanman ki para jong ki bahing asem ladangi long ki briu ka bamala ngi don kam ban bot yo jisu ngi don kam ban perta yo jisu ban ngi don kam ban don kata kajing ngai ka baskam kajing shania ka baskam kajing it ka baskam how try der mat kadau ha kan kelmat ngin kabur ki kmat ngi jajar ngin duai ban ngin pan ka bor no jisu ai bo jisu nai boringi ai bo jisu kershan yangi
Bat manga ma phi ko han men ko para ngin parta jam ken ha kan kelemat hak maru Jesu dak ba ngitrwa ya ki jing trwa jungi dak ba ngitrwa ya ki jing duai jungi dak ba ngitrwa ya ki jing ruai ai ngo jungi ya trai ya baro ki ba ulale ha ki jing em jungi aniro ya Jesu Christ. Amen. To ngin yang ngin pla ya la ka chong ka jing ngej nga ngej hau lei pa ban mo ro unong tao ka pleng ka kandau Padahal Jesus Christus wan ban wai chumu utrai jungi ya bala pon man sen bukoj ya bala khana kamaria the soti ya ba sala bein hapo pintis pilatus la sanar pna yu la ya pala trebu la ya sibayab ha kasngi ka bala la mi pat ki bayab ula kiu shabneng usong sakamon ublay pa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar ki emet ki bayab ngangay how man sem bakhoj ha ka balang katholik bakhoj ha ka jing salok ru khoj ha ka jing map ki pop ha ka jing mi pat ka do bat ha ka jing em bom jukot amen. Balai spa nya puwe. Top tiang ko blay bakraw, yuku bat kakuri, labo bansa mau, kijing sitong putri, biangun kijing aji, bangi terwame. Keduai ko para baka jengnya junga bajong pe kan long bapriang ho na kamar blay pa badan bor baro To try peden jing kinyan iti jong pi na penta kijing ro kumurong na pesteng jong konstitusi balang ko jung baro wei to priang hon ko trai ngi kerpat ya gejing duai ber gejing trua ba red jongi ba namar ba ngim don e ro kaban ya site na kabanta jungi to wan ban panlai yangi da gejing ya da Jong kajing isnei jong me dau Chris utrai jongi amen. Utrai udon rengkat bat pi Gabat hero. token tu yala ki danut Interior ki so. tongen ang utrai blay jongi Kasam hog bat kadai. da shisha kalong basong hok bat kabadai kadai ti jingi bat kajing pen em yangi haman lakapor bat kajaka banai ngu yame ko kan rat ko kpa bakut ko blay badan bor bat bom jikut lang baut rai jungi u Jesu Christ uba ha kajing wan banang kong jungu ula shim ya kajing long breu bapo jungi bat ula pendep ya ka saindur ka bamelamang nadu menswa bat ula pli na kabenta jungi ya kalenti sha ka jing pen em bom jukut knang ba ha ka jingwan ba ar jungu ha ka bor bat ka buram ha ba khaddu khadwai la pen pau ya ka nam jong me ngi ki ba menta ngi ap khmi ya ka ta ka sngi ngin la ban priang ya ka ta ka banginut ban kermen ka jing pen em ka bala kular jong me ba namar ka ta rengkat bat ki angel bat ki arkangel ki khats em bat ki hima bat baro ki paj belen bat ki bor jong ka baneng ni ruai ki jing ruai ro yeme ban ngi pen bana klem sange Bakud, bakud,
pat membat percaya kidam dakaburam chong me Vayo sana shatram Vayo sana klem kut Vayo sana yublay junam Yaro yutabawan Aga keteng utrai Meng bat pertai kidam Dakaburam chong me Vayo sana shatram Vayo sana klem kut Vayo sana yublay Dasha malong bakut kotrai katame jong ke jingkuj baro namar kata ngi kerpat ime topan kuj pan kentang ya kine ke jing trua jungi dak bapa yaman sim jung me kum kam jer halo jengki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukris hakapor beladino yu badala kamon sngebha ula pediang ya ke jing sha sutom ula sim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yu badal ai hala kesenran u ong to shim batabam na kane pibaro namar kan kane kalong kamet junga ya keba nit na kabanta jongpi ha kaju korkom enda lalaya bam ula shim yaku khuri bat kebaingu biang yame ula ai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko khuri jong kasnam jonga jong gajutang bathamai bat bom jukut ya keba en penme na kebanta jongpi bat na kebanta kibabun na kebanta kejingmap ekipop tole yakane ban kenmau yanga Kajing maya jong kajing ngej Ni pen gna Ya jing ya jung me ko trai Bak ni kla Ya kajing me pa jong me Aduh Amen dawan Aduh Amen dawan Namar kata ngi gibapan menta ya kajing yabat kajing mi pa jong u ngi terwa hame kotra yukpu jong kajing im bat ya kukuri jong kajing pen im ngi dai ngu adam namar melenyew yangi kibabit ban yang kma jong me bat ban sakri yame dak bas ngawret ngi karpat yame bangi gibayo benta hakamat bat kasna mukres ngilong kiba lapan itali kawe dauman sem bakoj tokan mau kotra ya kabalang jong me kabla priang hasatala kaperthei bato penjana ya ka ha gajing ej rengkat bad Francis ukpa bakoj jingi ulban marwen yu bishop jingi kakenhun ki bishop bad baro ki lengdo tokan mau lemru ya ki henman ki parashan rang bat kentei ki balayathia da kabakerman ya gajing me pat bad ya baro ki balaklat no ha gajing isne jong me to pediang ye ki sha gajing shai ka kmat jong me to isne yang ibaro ngi kerpat ye me barengkat bat kamaria the soti bakoj kakmi jong ublai ujesa bakoj ukurem jongka ki apostol bakoj bad baro kerukoj ki balapan sung bahaya me pateng lapateng ngilong ke babet banyo bantalem ha gajing imbom jukut bat bengini ra bat pandan borom ye me daw kun jong me u Jesu Christ Dau lembadu badhau kanlong hame bleu pa badan bor ha gijing yalong ka we jong man sim bakhuj barok ka borom bat gijing yaro junom la junom amen
kumbelah hukum yang ngi daw nong panem bat kumbelah hikai ngi dakstin blay ngi nod banong kok pa chungi ubah habneng kalong ka bakoj ka kerteng jong me kanwan kahima jong me kalong kamon jong me ha ka kendeu kumbah habneng kai ngi menta ka jumbam jungi ka bahala ka sngi batama yang ngi kerengkang jungi kumbang rogi ma bi ka beles new yang ngi barwat yalam yang ngi sha ka jing pansoi handred pala yang ngi na ka bas new to pan la yang ngi kerpat ko try na ka jing snew baro ha ka jing spun jong me to ai jing suk jing sanya kisngi jungi knang ba da ka jing rap ka jing isnei jume ngin lai barabo na ka pop mangin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dangap kmelanti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wan pat jong nong pnem jungi uji sukris Namar ke jume kalong kaima ke jume kabur bekau burong jinom lai jinom. ko trai jisu kris me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe yaki pop jungi henry ya ka jinge jong kabalang jong me bar ha ka jing sbon jong me to ai ha ka ya ka jing suk bat ka jinge tali ka wei kat kum ka mon jong me mame wi bat basan char junam la junam amen ka jing suk ko trai ka dan barabor rengkat bat pi Rengka bat pi. ong ni trwa ya ka da ka jing suk iwei ha iwei pat ka jing suk bat pi Ko kun lang brojong me bagi daki pot kun lang brojong ube me bagi daki pot kapete to se deyani ko kun lang brojong ube me bagi daki pot kapete to ai jing suk yani. hak mi kun long brod jong oblei hak mi bukit no ekipop jong ka perthei suk yang egi bala shakot shak ane ka jing khawai jong u kun lang brod ko kan rat nam song hak pamat rung po being ka chunga han re shong tang nak tin ka man sem chunga kan sakhia hi kamat kas nam kris kan re pat kan lam ni shak ka chung em bom chukut amen
cho ngân ya duai enda la pendap yangi da kejen bam mensim ngi kerpat red yame ko try bada ke jingyo benta jungi ha kane ke jingmaya men hika yangi banteu da ke jingstat yaki e ki ba kenja prathei bad ban ksot riang yaki e ki ba kenja beneng Dau Chris utrai jungi utrai dan rengkat bad pi ublei badan bor baro unkurku ya pi ukpa badukun badaman sem bakut amen tolisuk i basyukri utrai da kajing em babha jong pi ngis ngamu ya ublei Number sao. To one Emmanuel, to one seals by you Israel, seals by Ben Real Bamelatau, Bahud Riley Ajing Lombrau, took men, go just sakma and dalagon Bagatu sudaryam kapom Tukmen go Israel Ulajan wan Emmanuel Gaburam haupa berkun mensim bukut Amen. Kudu kita menjong Yesus. Kudu metelem menjong Maria. Yang nyero yutra Yesus Kristus. Amen.